Bakadai ban kapat yaki kita kira kikindil kibangan bo kum kanong rem ha kene kasdat kabamenta kane kene kakubor kabangan keren bakti ki parabangai bait bat lanangi pai na kaktien jong belai kaya tu yang i syapang kane kalenong kane kedekat na gospel Yohanes ya ka jing ya kendo ka jong unika damas uwe ni ki rabi lane ki nong hikai niam jong ki jiu bat ujisu bat haba ulaya kendu kumni ujisu ulaang ngani tu lengkat ngam kwa ban ni kene ka benta namar pilatip bah ujisu ulaya tai ulaya keren hang ni bat unika dimas bat ujisu ulaang lemda khapat yo breu umla ban lek syakahima jonggi benang lemda khapat yo breu umla ban lek syakahima jonggi benang unika dimas hangne wala ulong unong hikai ula linggo kumno la ban khabiang ya ubreu haba ula temen ula rangba katne uang hato kala mo banlong bangan besut biang syakpo jongga kini Henry ujisu ujubak biang lemda khapat ya ubreu naka banu mensim umla banyo ya kahimagi beneng ki para bangai bait ni sengotu syai bau jisu uang baparo ubreu ban lach kahima ki beneng udan kam ya ka jingkapat udan kam ya ka jingka ka basashi sen ngala kerana ka wei ka balang syapang ka wei ka benta baki no ken mau bhangan ong ipi ki samla ki long kmi long pa ki ban lech ka himai ki beneng dai tang ke bala pendat lane ki bala pas ya ke bie baro hapor banga keren ya kata don ki baong yang ubi ha bangai keren bagi perlo ki ban lech sha beneng ki dai tang kita ki samla ki dai ki long kemi ki long pa ki bala pendat ya ke bie let's say ki bam lech school kin ngau diau nga ngom de bie tengah ladu lech beneng Henry ka BA hang ne ka mut ya ka to ka Bachelor of Art Henry ka BA hang ne ka de ka ka born again lane ka jing kapat fashi se BA ka bamut born again lane ka jing kapat sashi se ha ka ba on ka biang ya ubreu on ka arsen ya ubreu bat ka jingli galong ngalahe katne pila long kni kila long pa pila juka iki kun hato pinang la ban kha biang sashise dan ki me et ki pa et ki balayap syakmat lada kalong kumbaong unika demas kumno ula ban besut biang syakpo ka kni habaka kni kalayap hangno an besut Henry hangne para bangai bait kapang abangannya keren kam dai setia berunika dimas kadai kane ka benta badai ban kapat ya pi bat ka bakumno kata ka jing kapat lane ka jingka arsen hato la mo ban besot syakahima syakakpo jong kami ngalahe kane ka bakumno kata bo anka yang yani kane kadega benta kaba bon nangi ngimla ban syampang hakaba wat unika dimas unang hikai bastat jonggi jeu pei pang saja namar bon nangi ki para bangai bait ngimpat la ban syampang ya kane kecingka arsin ngimpat sontu ka kata kecingka arsin ka kata kecingka pak bat menta bon nangi ngis ngau tu bakla syapang kajingka arsen lane kata kajingka pat dan ki bamot ki para bangai bait bayo ubreu balayap on kabia nuksa menta lakha yang hanong tliu hadien ngayap no kabiang hanne hasong jongbi dan ki bamot ya kata baan kabiang hakajuk kador kadar banga hakajuk kajingmot jing perkat
Henry kata kamla banlong kak tin jong belai kak lem batai balala ubriu uyap an kapat yu tau belaya kak lem batai ya kata dan kibas ngau tu bakla ya kena jingka alsen hagini kisngi kiba bon na kipara bangai ba ye kiba empat ngau tu dan kiba ong bagane jing ka arsen yo breu ka dei ka tha ka jing panyesno biang jonga bakka balang menta nuksa ngalale iki kambaman ngalapha weng ya ka balang hadir ngalad terwa biang bandrong sika balang baki mot bangala kala bamot ki ong bakatha ka de jing ka arsen lane ka ta ka jing kapat Henry kamdei satia kata don ke bamot baka jingka arsen kadai ka jingkla bamot uto bampat long Kristan banwan long Kristan kata rukande dan ke bamot baka jingka arsen kadai na ka benta jongki riu dekat ke bala dap ban pendak ya ka kam riu dekat ke bala yo ban bam ya ka sakramen uturai kabamut kini ke bampat yo bam kinempat yo ka arsen kita ru ki jingmot kim dei saja ka jingka arsen dan ki bamut bangala yo ya ke jing pen baptis kata kala dei ki jingka arsen yanga yapi kata ru kam dei Henry kine baro kim dei kita ki jingka arsen kiba ubelai ukren ye ki breu jauh kaba kumno ken anka arsin yangi kumno anla banka biang habangalarang ba kane kajingka arsin bakak tien jong belai ka keren kadai kata kajing pentemai pat sashise kajing pentemai pat sashisen ban pentemai ya kajing kaba klem kapap kaba klem pentok bria kaba klem kano ka dak sneo ka jing habang iyat ni trei kena ka slapper thai ujisu ukwa ya wei pa wei ubreu ba un long kum ukhnlong ujisu ukwa ya wei pa wei ba un long kum ukhnlong badang kha ki kan mau bha haba ki khunlung ki badang syukha ki dei ne ki reu thmai la da ki wan shikne ka purthai ha kene ka juk mobile ka juk technology menta juk ka social media la da ki men ki para ki kmi ki bakha ye ki khon la ban kha ki shinrang ki kan thai nga shat yo I baki bu aki status junkie welcome to the world baby boy lane baby girls lane princess wa ni pediang sunga bhaya phi shagane ka purthe namar ba phi dei giri thmai namar ba ki khon ni ba thmai ke bampat yo kejat meno ya ka purthe kane ka dei shisha ban pediang mangangawan hani hai teman basan ila pediang yang bar kaneru kala dai ban pediang kane kade kata kadak ka pediang thmai habangi kiwan shi ka purthai namar balai ki khunlong kiwan shi ka purthai ngan ong yepi kiwan ha ka dor ki bathmai kiwan kum ki breu ki bampat itu meno kiwan hakador jong ka kot sada bampat don jing tho phin syam hang no ba ukhan lung ubarang syukha ulai shon shi phomot ki breu maria kha phin syam hang no ba maria kha khun lung bloi ki breu ki bala shon lupa ki la penap da kawai Raya kaktian jong belai dai tang uwei bakrau tam ubala syale konta ujisu pat umasas yau bau paro pat uherat kila be penyap yaki
Hendak kini kita kibreu kijong belai, kibau belai ulah jid ke depan, lai benai ulah syashun umasas, yau jisur komjo, hendak hakani ke pertai jongi amdon kebakum kita, ngilap diang yaki, balai namar bagi kunlong kiwan siya ka pertai hakador ka batamay ka jinglong ka batamay ka jinglong ka badangkot ka jinglong ka badang sada bagim patip ya ka bahagas niyo kumbalong ka bat u adam men bagim pat sya pensyoy how besen ya kper edan namar ken mau bagi kunlong hi kimpat dan jings niyo ay kimpat dep kabha negasmir kasudan kawe ke kentin ka baong ki kasi ki ong kumne balai ukun long uyam habu maria kablut maria ka ukun long uyam dan kajubab ka baong usnusi ban yo i buwan si ka pertai ka bajat kum kani usayam ndai kata ka de tenting dia kajinyam jong u kamut bau susi bawan seperti kajinyam ke jong u ban saki bau dai u badon ya kajingem namar kata kadau habakin pej ikhnlong ke badang khoj haga jinglong ka jingen ke badang long sada bat ke bampat tep ya ka sneo ka bha ke badang don ya ka dor ka jong ublai pinyo i baki long ki khon ki badap da ka jing itnat ka jing iskon ka jing babreu ka don ka dor jong ke kamper walai kun long jongno idan ya ka sni do ba kumno Henry modder kidai pat kijing thau bakar da bajo belai ki khon long ngan ong ye pi lai dei ikun ibayong telaw la di kidai ki khon ke ba kumno ki don la ka jong ka dor ban pen kring ban pen itnat ye ki breu ke ba pen ikun long ibayong kum kijat benriu negro i tenat hiban pai nabaro ki ki jing thau ba em haba ki dang kun long i tenat lot ban pai wat u belang u i tenat em haba udang long ki masih ki i tenat ki sneang ki i tenat kat no tam le ka jing i tenat ban pai ya u breu haba dang kun long kajing itnat jong ki kunlong kalong kabamayan nabaro ki berang kunlong don tang uwe ujat jing thau ba em uba ijli ban pej ya kador udai ubsen telah udang long ro pin ima undan ba ya kador ksoj jong rai lat nanta ki jing thau ki berang kunlong ki belang ki masih pin itnat ya ki sem pin itnat ya ki miau ki itnat iki andre wat ki mrat ki balong hapo jongi ki dan ya kata kador itnat kan no tam lele ba mangabat mapi ngidan ya kador jong belai kini kador bangidan ngidan ni kador jong belai kan mau ha kumta kan ni ka benta ka ba ujisu ukwa ban long yang aya pi kom ki khonlong ki bampat dep ya ka ba ka sneu ki ba don ya ka dor jing itnat ki ba don ya ka dor jing rublai ki ba don ya ka jinglong ka ba kho ban adangi pule na ka tien jong blai ka ya thu yangi bau jisu ang ye kisnran kan mau bha balara phimpen long ila the kom ukhenna phinomla ban busat syakahima ki beneng bat uno bom penrit ila de kom ukhenlong onamla ban long krau ka beneng ang ka gospel jong Matias khapra khalai kit khat hang ne ngi syam bau jisu ainuksa yaki sendran badai ban long kom ki khunlong
Deban long kum ki kena haga jing mot jing perkhan haga jing em ki barang khoi deban long kum ki kena ki bampat tep ye ga jing sneu ki badang sha sanshar kat ka ba ai ki kmi ki pa Jisu ukwa bakin long kum ta Namar ki kena hi ngan ong ye pi ki khunlong kena ki dan ye ga dur jong belai na kata tau ki khoi ki itanan kum tau Jisu ai nuk sa hang ne ban pen long ye la de kum ki khunlong ban pen long kum ki khna ki badang kho namar balai kin mau kum bangala ong men ne ki khunlong aba ki wan se ka perthai ki wan kum ki riu thamai Ngi pediang ya ki kum ki batmai ba ka jing mot jongki ka thamai ka jing long jongki ka dang thamai ka dang khoi kum tau belai leng bau Jisu Christ ngukwa yang iru bangin long ki badang khoi kum ki khunlong ngin dang long ki batmai ha ka jing em ki bala sha pan thamai da ka bor jangas namu Christ Kabakum keneken ke jinglong kabagi kenlong kidan kabau Jisu ukwa ya unika dimas banlang dai hangne ba usaang lem da kapat yu breu sa sisin kabamut lada ubreu umla ban pen thamai ban pen long thli suda ban pen dap da kababha ha ka jinglong kabasneu unamla ban la chikai maki benang Namarkan mau ukunlong ubarang syukha udan tang ke jingba bar udan yang mensim jong belai bat kumta ujisu ukwa bar ukren yau nika di masru badai banlong kumta hangne uang lem dakha yau breu na kaum ka ei kata kaum Larangi pulai nak katian ke jong ubelai haka siti ke benengkong jong Petrus kelenong ke benengkong ke dekat ke bawah pulai kaya tu yang ibar ke ong habala penkha arsen yapi om na usambai ubam sap om na usambai basap Henry ubam sap da katian ubelai ke baem bat ke bayai sa jiunam ka om hangne ki prabangai bait kamot lane ka thau ya kane ka tien jong blai balarang imlong gi breu ki bala khana ka tien jong blai ki bala batten rai ya ki jing hi kai ka tien jong blai ki bala pule ka tien jong blai ngimla ban sot syaka hima jong ki benai kita kini ki bentah bau ka tien jong blai ka penring dor ya kane ka tien kum ka om Kidan sibon kita dekat kektian jong belai ki bakren ya kata. Ngi hangi larang imlong ngi breu ki bala pule ya kektian jong belai ki bala keren ki bala tip siapa kektian jong belai ngi empat long ki bala syaka naka om ngam tip kat no dekat sisni ki pule ya kektian jong belai kektian jong belai hangi Nadu ke jing penpau hadu ke Genesis ke benengkang Like way hajar teli sispa iway dekat kadan Kat no teli pila penda Kat way spa prap kendai teli kilenang Kat no teli pila penda Lara pin pule ke tin jong ublai tang lai snam pim don jinge Pule ya ka Kani ke testament batmai ars pa ndrep khandai kadan kilenang pin pule arlenang alenang sisngi tang ndriu benai bilada kam don jing e ban penda be ketin jong belai nga ong shwa bangan research shwa bangan ngam yaki kot jeng ka purthai nga dai ban ngam shwai ka bible khnang bangan sha ya lambakla Bona kini kisngi ki breu habala krau ka jing start kila sha elam bakla kim ngecho wari ublai badai ublai uba ai kana ka jing start ya nga namar balai bakim ngam shana ka tin jong blai bakim long ni bala sha pun ka naka o
Breu ke bala ngam ya ke tin jong belai ki dai kita ke bala syak pen khan ka balada bila ngam ya ke tin jong belai kan ya ke tin jong belai kala sandur ya ka jingem jong a jong pi don shu ukni don shu kikmi ki ban ong ya ki khon ki le tips ni ya dan buram don akor ka kami kai khamba kan ya ka ka tin jong belai ban ya ke jing sneng jong kikmi ki pa kin mau bhai ya kata kilong kmi long pa haba pisneng ye ki khon kin mau bandai kai ru tin jong dua ye ki kot jong ka purthai lai kai phla penlut ye ka po phla penlut ne empat ban hi kai isi dekat na ka tin jong dua namar ka tin ka ong ka jing start ka bam dan shwai ka tin no blai ka de ka jing start ka ba pen mi ye ki ksoi ba bon chat Education without the Bible of God produces many more clever. Kajing start kabam doni ka tin jong blai kapen mi chibon ki ksot pasien ki. Naga taga daw kene ka prothai ka jot karne bam don bam sandur da ka tin jong blai ya ka jing em Krista. Lara ka tin jong blai kala sandur yang abare pi. Kapurthai kanam jat hadukan bat larang ila pulen ya kene ka tin jong blai ka bamut ngila yo ya kata ka jingkha naka ka bakala kala sakho ya ka donor janga jongki ki para bangai ba ye kapurthai ka jat kane dei namar baka Bible haki breu kan Kapurthai ka sliang ya ka ba ya ka menta ki breu ki kordet ya ka jingdan ka tin jong belai singau tenat shibun bakiri Amerika hadu kan menta ban penbam sma yu presiden bakrau jong kari Amerika la pendan kam da ka Bible da ki kentin nang ni ban penbam sma bat singau tenat badang don hadu menta wat haki ying syari badang pendan kam ya kan ka tien jong belai ya kan mau sa apa sakhi ya ka we ke jing sakhi bang sulap kuntu lap ha ong mampi ongan keren ya ka hak ngan on sakhi lam le atrai yarap ya kata ka de ke kentin haying syari Hendrai menta kabas ngosi pat kalong kat banang mi kisngi kumbaga ne ka ka balong ka tien jong belai kanang rengat nakat telong ka balong ka donot jong pi nang rengat kan marang mi kisngi kat baga tien jong belai kanang rengat ha ka jing em jong pi ka jing sneu kanang jelai kane ka tien jong ka jing em bam jigo Pidang supet ye kineus ki baper wala ka perthai kala eng wala ka yeng ka bangidan ka kelang da kading ka Bible kam syam eng hamani por kadang suja mana kani hakwala pati ka balang ublai ru kan mau ba ka Bible kam eng dan bon ki jing penplo ki bamla pantang ye ka tien jong belai Amar palai kaktin jong blai ka angka perthai kan ing baki paila kaktin blai jong akan ne namar leng bakane kade kata ka bang ladangi pule ya ka kade kata ka jingkha yangi nakaon awai pa ka benta ka ba kade ka jingkha no mense haba ong ka jingkha no mense kanye ka ba mot ka dai kata ka jingsha pen thamai jong pi haya ka jinglong jing bon menta pila kali ni ngala syakha ni no mensim bat na ka ngila long ni ke bla kha arsim larang impat long yet ya lagi ka kata ka jingkha no mensim
Kajing kano mensim kam day satya kajing penbaptis piang kam day kajing leksno berkabalang kam day kajing ruaya ro tang ya ublay kajing kano mensim kadai kajing penkelador kembang katinjong belai siti ginong rum ban pen temai ban pen kelador no naga berem sya ka batmai bat sya ka bakut kumbalong di kunlong kata kadai kajing kano mensim kajing kano mensim kadai kata kabangang don syuk ya kajing long rem kajing to bria jong kajing ngam don dak syuk bat kibreu ngalaya sok bat kibreu ngalaya ma bat kinong syun ngalapen bat ya kikam bat ngalalong ru ubasbon bat ubayaisha nagbanta kajing tenju kibreu kibla syakha na umensem kan ma ba pet ya kajing long jongki bila itu lepa ngam tep ki itu ni habayet kibreu kibla syakha no mense bat na ka kibreu kibla syakha no mensem kinlap ya kine ki jinglang kidai kibreu ki basyukmen bait hautrai ha ka pertai kibam dan jing sngosi lane khuslai kidai kibreu ki badap daga jingsep ndai hakaspa hakamense kidai kibreu ki bladan yang kata ka jingya isya lada ki jing tenjo kiwan uricha wambran uwe ni ki pastor uyatho syapang ka jingcha pen sitom ka pala laang ba uwe u pastor uwe ya emlang ba uricha wambran u floresku ula sya pen sitom hakari hangtai hapa Colombia kajing sya pen sitom kalong kepala syarka ya do kata-kata laset yo pastor floresku haka kamera ka bedem labo rengkat bat kiknai bat klembam klemdi kiknai ya bat kitran kidat ya ka do jo ngapule ya ka to kakat the social for Christ ngasngau kembangan yam belade kajing pensitam naga berau kres loong bagita kiknai haba kilatangan kidat ya kado bat kata kini kisipai kini ki komunis ki ang lada melen no ya ublay hoot ngin pelan no ya me uni upastor umlen ha kabakado la se ya unang ta la tep akatuka fridge kabapen pejang ya kejing ba tep hang tu la katal i kumbakin yam no Henry Kim Syamyap bat la yo i bakin satket mensim kisipai kisai na fridge kipen klot kipen saat piang ya ki hadin magila saat ki tep piang ha kabakat do dai tanggata kilong len yo jisu len uang ngam len dalai lelo bat kabakat do kilale kumno kilashna ha kadur jong kadong senduk paya kababiang tang kamet kapat kilasa do prek saudong ye kato senduk nakli ha kejat bat kila tep yo brio hangto syupen yeng baik sau kenta tangki kendiat ki prek kila dong ya kamet ke jongki kataru Kim Syamlen yo blay Kim Syamlen ki brio ki badan yang mensim jong belai sau kentala penyeng latoi kesnam naga long renyeng jongke ha kabakat do haba Kim Syamlen haba uneo pastor Floresco Syamlen komne la syem lawan ra dau kunlong kat san snam ukon jong o lada memlen ngin penyap yo kon jong me ang gini kisipai ha kata kapor kila syem daka white lam bandong ban pam yo kon shwa ban pam kilang melen em yo jisu jong me upastor Floresku ban baik yakat kata ulas ngau kumban pat gadone kagat pat kajing mo jeng perkat
mudur kilong kimilong pa lara ki kon jang pi ki sha kan kata Finland ni MU Jisu une pastor ka bakat do ang wat le kum to ngan len yu Jisu ngan len yu Jisu wat pen yap yu kon jang u kon u bakar teng u Alexander u angkom na ko pa wat long unong syukur yu blai larang ngayap nak kita keburam jong belai wat len yo Jisu hangta une ukon wang wat len kisipai komunis kila shem yo ukon kila penyap bat pam narendang kesnam kelarengkang ya kan ne ke kenroye kadonot ke jing mot jong floresko kalapat kalaplo ke jing em Henry ngan ang ye pi ke belakang no mensim Kidan ya kajingnya syaslan Kidan ya kata kajing lesbon ya kiwai Kidan ya kajingnya ini hadu kabakot Kiai ini hadu kabakot Pastor Richard Bambran Hakawai kakot kabakartang If there will Christ you will give him the blanket Lalu utai udah Jesus Christ pinai ya ke blanket Uya tu siapang ga jingja bu syaset patok siapang wei ubreu ubalatia klem jan klem na ni pastor ulaya syaslam namar balai ula aino ye ki ai yau tau breu ula don yo mensim jong balai ula nang ban le sebon Kaktian jong belai lagi pule bala lagi breu ki bla syakha no mensim ki don ye ki ne ki jinglong ki long ki breu ki badam da ka jing e ka jing kmen ka jing sok ka jing shaslam ka jing lesbon ka jing yai ne ka jing bha ka jing jamnot berkata ka bor halor lade lane ka self control na kata kata para bangai pa ye ha ka ne ka step ka ba mentah Keli yala de ngalasha ka arsin ni ngalalong ni ki babdap da kani ka jinglong mensim bat ladang impet long to pen kelador to pen thmai no ya ki ai par nang bangin yo long ki balasha ka arsin Balai ka perthai ka jot kat ni namar bakat dhau kalong bakine ki breu ke bangi ya em magne ka perthai kim don ya ka jingkha na ka om ka tin jong belai bakim don ya ka jinglong ka ba mense mukwa ka jing ya penyap ka jing ya sho ka jing ya thambor bat ken mau kane kalong bangi keren banyu mense mbakoj da ka bangi pediang ya ka jaka shong jong Dang menhakene ka sengi keli iwe niki parlop iba pule ante ko theological kabakum no kata ka jingkren banyu men simbuku bat am dan jingma ken mau para bangai bait ka jingkren banyu men simbuku ka long kumne ngan syukun syah lara pikren banyu belai dan jingma yau kun dan jingma yau mensim dan jing kata kamut tang bangi di kian lada pidi kian hoai tang dan jing pile dakat kan no kumut dakat alo ding pna dan jing andai kata ka jingkren banyu mensim bakoi ke bam dan jing ma kadai ka ba pipen yap dala de yala de ba mensim bakoi un shong shu hai kene ka donut jangi la tranchai ba kadai ka tempel mensim Bon ki samla menta bon ki long kemilong pa kila keren banyu mensim bukoi nama bo mensim baman uyo jaga yaki ki penyap no wadiala de hang no mensim bukoi unsyong menta nuksangan chuai tang gawai lada mangangawan bentang ya ka ying syong jong pi hato pindang map yang Pinama pila ban penyap kala yang lane bentang kala ya ka ying
baru belai ruang la tapi penso si bat keren banyu mensem bokoj da kata karukam ngan nomap ya di nomor mensem bokoj un shong shu hai para bangai keli ala de kana kestan ngala syakha arsin ni ngala long ni em ki bala kha arsin balai kisno kruslai ngi em kene kisngi menta ngi kruslai na bada kene ka prothai menta ngi snow tlot ngi snow shot lwai ngi snow teng ya kita ki jing tenjo balai ngi long menta bau mensim don te hangi la dau mensim udon apa jengi ka tin jong blai ka ong kumno ka ong ba un sapen klan bat pen champang ong si tiu Timothy ka baar iwe nyau bat nang tau Ezekiel ong la dau mensim jong blai udon nga barapi un pen paidin show kumbalong Richard Wambran kumbalong Kanaban Sawian kumbalong Thomas Jones kumbalong Floresco Thomas Jones udon human sim jong belai la population bang jing em jong wat hadu bola sya be penyak kelong ka besngo serta hapan pet yak ban petri syadu sejawai si sangpung riu badan human sim jong belai keladi para bangai hagane kastan lada human sim belai udon nga barapi kakten jong belai lema city benengkong Yones ar pau ka ong un sapen isin nalet ya ki ki ba phimla ban champagne hagine ki sngi menta balai ki breu ki ngap hagi jingi kai ba bakla lamar bagi breu ki empat dan ya ka ki empat chakha na ka ban mensim kimla ban bishar ya kita ki jingi kai sya ya lam bakla sya kring syaki wai bagi bangtai Reki breu ki badan ye kaktin jong belai kidai ki bisha khana ko ki breu ki badan ye kine ki jinglang ki pratli ki ba mensim kwa kidai ki bla sha khana mensim bar hangta ka perthai kanam la shu ban penkeng baje ya ka jing em kristan jongi kanam la shu ban pen paidin wala ka pen sitam kanam la shu ban pen tlat wala ka persang da kine kitai namar mensim upen klan ya ka jing em jongi unong rwai she mensim ru ukren ya kata bau mensim upen klan ye ki ko jat thaj jongi hang ne ladang im don ya kita ki baro ka bamot nginem la ban shan islam hagini ke perthai menta kane ka khubor kane ka step ka dawa yang ayapi kum bangilawan si kane ka perthai ni wan kum ki batmai bat ka de yang ayapi bangin tho ya ki jing tho habangi em kane ka perthai kalong thek kum bangi pha lek skol yo kuna ban aya ko kat sada badu kena uhab ban tho ayu utho anto kane ka jingem jongi ru kalong mumta ngia jaga pertai ni haban tho ye jing le jongi ublai un sabishar langi tho ye ka besneu lani ka babha lana ka jing tho jongi ka long ka besneu ka don ka por pen thmai no revive once again pen thmai sa jise ka bamot kadang don ka por pen thmai namar ngin let show blai kumbangi wan thmai ngin let thmai ngimla ban rai ai ujob akal nong ka benengkong ka dkhat ka baar puwei wan ngiu leng khut ngawan ngan let pai leng khut pat syata kumta kene ke step pementa larang impat sya ban kolom ban bulang hakata ka thop jong jingka arsen gule ka tin jong belai amdan kam ban yo na nang nongan thiet nang nongan yo ya kata ka jingka arsen tang na ka tin jong belai lada pila syakha shwana ka kam dan jing ba pin syakha sano mensim nama ka tin jong belai kalahi kailer ban kha nau mensim lane nakino kino ke benta dei tang ka tin jong belai lada ka tin jong belai ka dan ka jingem jong ajong pi genma baka purthai kam jin dalajat hadu kane lada ka tin jong belai kandan ke mau ka purthai kalang ka bajat